chính những đây ban độ trên Carmen hằng ni asla berthei wat la dangila kum yat bakla wat ting man pai shub lei ki pop babun ngi le bon sen yak ki ngim la husiar han rei haba ngi pai shub lei jing yis nei jang u kan hia wat du jin Carmen ban pai shub lei wan langis ngau nong pop ba krau ngi dei ha ba jelei ka pop ang ta jin ai ei u lei kadang